Hapdeng ka jingtharai kaba ïadei bad ka jingïap u nongwan jngohkai na Indore sha Sohra, u Doktor Mukul Sangma u la kyntu ka sorkar jylla ban ïaleh pyrshah ïa ka jingdih drok ki samla. Ha kaba u la kynnoh ba ki bor synshar kim lah ban teh lakam halor ka jingkhaïi drok. U la ther tyngeh ka jingslem ban pyndait ïa ki CCTV camera bad u la buh jingkylli halor ka jingbymbiang ki bor pahara hapoh 24 kynta. U la kynthoh ba ki jingpyrshang ki por ba la dep kum ka Shillong kaba shong shngaiñ bad ka MRSSA. U Mukul u la kam ba ka jingpyntreikam kham hashwa ka lah ban pynkylla ïa ki jingmih. Now, unfortunately, do you have that kind of infrastructural support which was embarked upon during the time? Do you see even the police stations are not covered by round the clock 24 into 7 CCTV? This CCTV will help the authorities to know abnormal movement of people, abnormal movement of vehicles. So, have confidence and faith in the overall capability of the law enforcing agencies of the state. And then people will automatically look at Meghalaya as, yes, it is safe and secure. U Doktor Mukul Sangma u la dawa ban tohkit bad ban pynlong exam.